Kamat puson haga sngi utrai wasan haga Portland. Haga ni sngi utrai ngakwa bane puson matpi. Halo ka jing pen mi pat jong Jisu yau Lazarus. Kabelong kawai ka jing jang ka bapela haga gospel. Kabela pen pau do Jisu pan pen i bau dei ka jing mi pat ber ka jing em. Hoi kadon ka jing pen mi pat jong Jisu haga gospel ru ya kiwai. Kumia ka khôn jong Jairus badiau khôn jong kadiu kan thei nanai. Kini ke jimi pat ke long hakapor bagi dang shuyap ne shua bagan tep yaki. Henry ya Lazarus pat la dep la sausngi. Kadon ke jingai happening keju baka mensim breu ka petno na kamet bar ka mon pai shu hadin laisngi. Nagani ka daw ka Martha ka persya iban play ya ke tep nagabakaong kan iutung sibon ko kunran la tep ya u la sauski hause lembaga ni yo iya kamon berkabor bakrau jong uplay tungin pusat mentai kini ke jimi pat jong Lazarus dah kilai teli ki hukum jong Jisu bapen pau ya ke jing nongkam ha ke jing em jongi ka hukum ke panengkon u Jisu loong weng no ya umau Kitu ki beran hangta klempep kim sngo thu balai ki haban le sitom ban weng yau tau mau ban pet ya kata kamet ke pelapun wala kata ki la kongu na mar la chania yau Jisu berhaga bor ke jemu kene ke pedi bagi kamba jong uplay ki trei kam lengba ka jinge trei lang jong ki priu menta ka jingkeli kalong kumni ke ka bangi dei ban le na ka bentau uplay ka jingai kam dei ka bapja ne ka baklam le ai haga jing em ka jongi henrei ka dei ka bakhot ingi ban le ai da ka ba ngi don ya ka hoi u Jisu lala ban pen mi pat yau Lazarus na jengai ni ban weng yau do mau da tien ka ba em ka jongi henrei u klam le kom ta u la khot ye ki brio ki be don hang ta ban weng yau do mau khnang ba dala ki jongi khamat kin sakhi ba yau Lazarus ubalatep la sausngi la ai jing imbiang sa sisi ka jing don ba jing snok tilang ka jongki kan weng ye ta ka jing artien barban penti kana ye kamba ka bau Jisu la le ya ka ta kamla ka hukum ka ba go Lazarus to mina da ka sur ka ba jam bar ka badon bor Jisu la khot ye ubriu balayap na ka jing te kini ka sur ka pan i ya ka bor play jungu halo ka jingyam kini kam dei ka jingduai henrei ka hukum u seril na Alexandria uloong ka hukum jungu Jisu kalong tek kumus im bat u badan bor hakmat u play ban pan i bau don ka bor halo ka jingyam bat ka jingyam kini ka sur ka bajam ka kedauru ya ka jingmi pat ka bansawan habaki briu ka bayap kin seyos ngawi ka sodo kres bat kin sami pat kumbalat ho u Paulus haka citi syakinong koren kebaong kumni katurai kan sawa berkibayap ken mi pat ki bampon wakostin bukhoi ula batai ru kumni kumba ya Lazarus la syakhot naga jingtep man la wai pa wai unong pop la syakhot naga sur jong kres ban yang joj naga pop ban sedang no ya ga jing em ke batama shushu u Ambros bukhoi jong kamilan ulong Jisu ukhot yau Lazarus daga kerteng jong khanang ba anam dan jing snothu bakla kane gade ka jingmi pat ka bla urlong ka hukum ukres am ka wasyujar khat hoi wala Lazarus lami isaba henrei udang syate syakhom lagi jan belate yu udang syem janjar bermi na kata ka jingtep ka badung kane ka penisai wat ki balayap idang persyang mas ngap igasur ke jong ka jing khot ukres kane kade ban pelong ingi ban puson haladi ban pek ya ke ei ke bangi dei ban le habau kris khot ingi ban ke ei ke jubam ke bangi dei ban ai tuin ai lat bau kris un pen thamai ke jing em sim ke balaya ban em no na ke jing em bakalenti ke thamai ka hukum ke balai lau no yaki ban un pelai un le habau Lazarus ulami syaba na kajingten udang sya ko ngage jan balate
kum tau Jisu lah hukum mi kitu ke beladan hajan bat jung ban lau no yaki kat kum Gregory bakrau la ong kum ni habau Chris ai ke ni ka hukum upen i wat la dei tang blei ba ma bi ki pop bat ba ai jeng em la ben kham ti pat ha ki nong bot jung Jisu ya commission ban pelaj ban ma bi ki pop jung nong pop ki bakalang leng ba ka bor ke jung blei kani ka peni bau Lazarus ru udan kam ya ki para brio ban yarap yu ban pelaj ki saite saiku da ka jing kloi jung kitu ke bedon lang hang ta ban lau ban loj kapan pa bo dai shu u balayap berka im lang sa lang kala pediang yu syaga jing em berka jing elong ke wei ke batamai tina margata ka jing kai ke bangi yo mendagasngi kalong bangi dei ban long ki bak loi ban yarap ya ki wei bakin yo yak ta ka jing lai lut ke bagi don kam ka jing em ka joki ka khot ka weru yangi ban long ki bakit kle ya ka mission ke belapan kamti hangi da ublei upa ide ban penti kana bagi imlang salang berkebalang kan yarap ya wei po wei ban im ha ka jing em ka jong ublei dungin ya duai bagi long kristan ba sya alam biang hau kres ya ka jing em ka batamai bagi basngap berbo ya ka sur jong ka jing khot ublei any ro ya Jesus Christ